sien pan ni wan ra e ke jing khoblei ba banai ngo e ning kong yo blei ya ka baula pala engem ki khon ke jong blei ya ka bangin shong shipwar ya ka ban shot score da ka bangia slok Ka Ktien ke jong blei ling ba jong ni ke step ka ba menta ban ngai khoblei ka step ka ba suk ka ba kamen yangi ki khon iwei pe iwei ki ba pet ya ka ni ke channel ban ngai khoblei ro ingi iwei pe iwei ha ka kyrteng ka ba thiang tam ka jong utrai ba unong pen em jong U Khrist kwa ngi ne kran ha ka ni ke step ya ka ni ka ya ki ni ship hukum ba kani ka hukum ka ba shipho kani ka hukum ka ba khaddu ngala banong lingba kani ka kitab Eksodos kalnong ka ba arpo para shwa mangine nya shakmat akwa ngine pele akmat ka jong blei ke jing duai ine duai sa shusian panau blei baru pa jungi babning ni wan bandam ba banai ngu eme ko try dang step ngap kan ko try jisu ba godor ka ba bingin ki dang step kan ko try ngin dan ye kan ke devotion bat mi kan ko try ka jing slok bat mi o blei o ba em kan ko pa be isne da ka bangi sha skor Ka Ktien ka jong me da ba ka shakri ka jong me ka ba yang kan ko pa e ka ban pen sngo Ka Ktien ka jong me kan ko pa o try ngi le kran kan ko pa be isne e ki hukum kan ko try jisu ba godor ba ka di ka hukum ka ba khat do kan ko try ka hukum ka ba shipho kan ko try jisu ba godor ka ba kran ya nga ba ngi kan ko pa manginom ikwa ke jong upara marjan ni kata ka benta ka manginom ikwa lamar ka jinglong briu ka jongi ngidan shibo ni kata ka jing ikwa kan ko try kanta ma ka jing em ka bakan chudo ya rap engi abangi yo banya slok ya ka ablei kan ya rap engi kan ko try bangin snow tho kan ko try ka ka ba mi ai ka jing em jongi ka dei ka jing kerku bagini ki baro ngin snow tho try bagi ki jing kerku ki dei ki jong me te try re mi ai yangi kan ko pa bangin long ginong sun shara ka ablei ya rap engi namar ka ta try bangin ngin snow tho try jisu bagi kamat ka bakan jadwa ki score ki jing mo chapra ka jongi ablei ngin klet ya kum kata try da ka bangi ai ngo eme ba habangi pedyang ya kanu kunu ka benta ya rap engi habangi shim ka ka benta ba ka long ka jingker khu kan ka try ya nga ka ba yang ka ka por ba engi ki ba sno able ngen un shim ti try ka por ka ba sa ha ka kyrteng ka jong U Jisu o ba long nang penem jong yu nong si uspa jong menta bala ka taro amen kani ka benta ka hukum ka ba shipho ka bong men ikwa ya ka yeng upara marjan jong me men ikwa ya ka tanga upara marjan jong me lemni ya umrau jong u lemni ya kamrau jong u lemni ya umasi jong u lemni ya ka kada jong u lemni ya ka ru ka badai ka jong upara marjan jong me ka ni ka dei ka weipat ka hukum ka bakhat du ka bakran ru lani ka badan ya kata ka jinsno lani ngila ban ong ka bakova ya kini ki hukum ya ka hukum ka ban rio wa nyo prab ka ba khandai ba kani ka de ka hukum ka ba kran lani ka ba maham ting bangim bet da lei ru ngim dei da lei ru ba ngin ikwa ya kata lingba ka feelings ka jongi lingba ka jing sngo ka jongi hakabakum kata ka benta kani ka hukum ka ba shipho loong ka refers lat ka refer lene ka kran ya kata ka jingkwa brai lani ka desire ka jong ubrio hakaba ladangi dan ya kabakum kata ka jingkwa kalong bangin nuot ban kini ru ya ka namar ka jing ikwa kabas dang naka do nut ngisi ong ki mi naka do nut ka jongi kadai ka bakum kata ka benta baki brio kini kisngi lani ha ka tu ka por jong ki khon Israel ki kala ban long kita ki nong tu namar ka jing ikwa ki kala ban penyap ka namar ka jing kwa ki kala ban klim namar kata ka jing kwa lani kata ka desire ka badan ha ubrio baki mla ban control ka bakum kata ka benta namar ka do nut ka ikwa ladangi pai shaka Bible ladangi pet shaka Ktien ka jong ble ngi ken mau ya usiem aham uwei na kisiem ubalong utnga jong ka Jezebel ngi ken mau ka bakum ka tu ka por la ong ba ahap upet itnat ya ka kper ka jong nabat ba amdei tang kata upan thien na nabat namar ula ikwa pelan ya kata ka kper ka jong henry enda haba nabat ya kata ka kper ka jong ka ka ba penlong ya uni usim ahap bane
Kalong ba upenyap no ya unabat tang ba unyo ban kam kenti lani banyo ya kata ka kper kata ka de ka way ka ba u le ya kata ka benta ka ba upenyap no wat ya uta ubom day lani uta ujingthau ujong blay balini pai shu ka ktien ka jong blay ka hikai ru yangi lingba ka hukum ka banyo ka ba u David lani pai shu David haba u pen nala ka jong ka yengi ken mau ka bukum kata ka history ka itu yangi long ba u itnat ka Bathsheba ka balong ka tanga ka jong Uriah ka ka ba ule ka long u David udani ka ka plan briu ka jong u ba un pa ya uni Uriah o balong uwei na ki uday uwei na kita ki rang ba sipai long ni Uriah long ka ba ule ka long ba u David om tang kata Henry udah tmuru ba un penyap ya u kata ngila ban shem na ar Samuel kalau nang ka bakat wei ka bakat ar ka bakren ya kata kapop ka ba u David u ikwa ya kata ka tengah ka jong wei pan da ka ba uklim ya ka kani ka wei ka benta ka hikai lani ka kren yangi ya kata ka jing ikwa ngisi ong ha ka ktien nong wei human ones are unlimited kata ka de ka wei ka jing kwa ka jongi ka bangim kun anda habangi yo ya tu ngi kwa ya tu anda habangi yo ya ka ye ngi kwa ya kali anda habangi yo ka kali ngi kwa saya ka wei ngi kwa saya ka wei ka ta ka jing mu perkan ka bangi shu ikwa bakani ka jing ikwa ka jongi ka baling ba kani ka hukum ka ong ba men om ikwa nomar balai ka ta ka jing ikwa ka jongi ngi kloi pan thombor kini ki sngi ki bangi em ki ki sngi kiba ado kata day le si ngala ban ong bada ka jing ikwa ka jonga ka jing ikwa ka jongi ngi kloi ban le ya kinu ku kam ngin sakhilam ler ngin thok ngin penyap ngin tu ngin le ya kanu ka kam ka balong ijli ha khamat ka jong blai namar balai ka jing ikwa ka jongi namar kan ta kan ka hukum ka ba shipho ka khat ya nga bat yangi ba ngin dan ya kata ka self control manginum day ben ikwa ya kata ka benta ka ba mangingi ikwa haga junya lenti ke jongi bat ngin yele ban pendo ya kata ka self control ka ba wanra ya kata ka jing snio ka ba bunjat ha kata ka junya lenti haga jingim ke jongi namar kata ling ba jong ni ka step ka ba menta ka khat ya nga bat ingi kum ki khon ki jong ublei ling ba kani ka hukum ka ba shipho to ngin dan ya kata ka mynsiem ka ka bangin hun ya ka ka ba ublei ula kerku namar kini ki de ki jingdap ki jong ki de ki jingdap kerhai le ni ki jing kerku ki jong ublei ka ba ublei u ai kerhai bangin dan ngin nang ban nyo God ya kata ki jingker ku ki ba ublei u ayangi namar kata ka khat yang ngabat ingim ki khon ki jong ublei ba ka ka bangi yo ngin pedang da ka jinghun ba ngin pedang da ka jing sngongo ba ngin nget baling ba jong ni step ka bangi yo banya slok ublei unyo ban kerku ba ban keshan bori ka jingim ka jongi ling ba jong ni sngi ba ki sngi ki banawan ublei na ka benta ka buram jong u amen tunge doai so shusian panau blay berok pa jingeba beneng Iwan bandam ba ban aingo pat yami kan ko try jisu ba kodor lingba jong ni step kan ko try hadien bengilyo ban slok kan ko try kan ko hukum ka ba shipho blay ka ba hikai yanga ba yangi kan ko try bengin nang ban nyo ye ki jingker ko ga jing em ka jong ko try namar kini ki dikis pa ki jong me ka ba mi a yangi try ngim dan ba ngim long ayu kan ko try ba balai kan ko try ngi dan kam bangin ikwa lani bangin kwa raha ikata ka bam day ka jing em jong ka ba pelong yangi ka ta ka pop ka ba kraw kan ko try ka bangin le ablay namar ka ta try rap ingi kan ko try habang yo ban yo slok ka ktien ka jong kan ko try lingba kani ka hukum ka ba khat do ablay kan hikai yanga ban ingi kan ko try kan ka perteng ben rio ka ba kan ko try ka ba dap tang ka jing thok ka jing shukor ka ba dap tang da kata ka kelim ka penyap ka tu kan ko try ka bangim dan sho ngisngo ba kata ka jing shisha ka la ja kan ko try ba kata ka jing tip lem ka la yap no kan ko pa sa shisien try bangi yo ban keren kan ko try kani ka hukum ka badawa yang nga ba ngi kan ko try kan kursiu thia yangi kan ko try jisu ba kodor da ka bangi IT kan ko try da ka bangi pendam ret kan ko pa da ka bangi yo kan ko try ban thau thumai kan ko try bangin hun ha kata kan ko pa ka ba mami me labu ka jing em ka jingi ya
rap engi kan ko try kan ko step kan ko pa baling ba kan ko jingpuson lyngkot kan ko try kan ni rap yang abat engi kan ko try bangin nang ban sngu e kata ka jing khu ke jong mi U Blei u ba em shimti ni ka por ka pa kodor sngu ke jing doi ki khun ke jong me ma bat klet ke duna ke palat ka bang pen sngu sik aman Blei ke jong me da bang pan ka kyrteng ke jong mi U Jisu u balong ka lenti shok pa menta bala ka taro amen.